Ki nang wan shim dawai ha kane ka hospital. Te kane ka theme ka dei shaphang kumno ban sngewthuh u lok bad ka lok. Te kata ka dei halor ba ka shongkha shongman khamtam ka jinglong khun khun bad kumno ban pynduna khun. Te lada ngi la khun khun ka mut ka ïing ka shnong, hynrei lada u kpa um lah ban bsa te isynei ma ki khun teng teng tang ban pass khun kano kaba jynjar. Te lada shu ong lada ngi pynbiang ki khun te ngi lah ban pyndap. Namar ngi teng teng wat tang kaba ngi shisien ba la khun khun ka la jynjar. Namar ka bla ka sngi teng teng lada ngi biang ngi isynei ki khun. Te ïa kane ka theme kaba ngi la ak mynta kaba ngi sa ïa hangne, te ïa kata ka bru bru. Te ki nongshim bynta ruh hangne ki tang tang ma nga bad u Phabok bad u Mai bad u Khading. Te ki nongtrei ki dang ïa wan tang la ngeit mar ki ma la por. Te tharai nga ngeit tharai phin ïa sngewthuh ba balei ngi ak ïa kane ka short film halor ba ka jingbun khun bad bun khun. Namar ba balei katkum ka juk kaba mynta ka donkam ban pynkylla. Namar ngi lah ban ïa sah ha ka por kaba mynshuwa. Ha ka por ba mynshuwa ngi ïa khun 10 ngut, 11 ngut, 12 ngut ruh kam lei lei. Namar balei ba lada leit skul ruh ka long, lada leit skul ruh ka long. Ki ha ki por kiba mynshuwa, wat ha ki por ka jong nga ruh, nga sngew ba u dang bun ba u dang ap masi, u dang tap de jingpule. Namar ka juk ka dang, ka juk, katkum ka juk ka dang ba, ka dang kylla, kylla ka por, ka dang kylla te. Ki donkam pat de ban pynkylla, khamtam ki khun ki kti kumno ban pynlang pynstad. Te khublei shibun madam bad ïa i sir ruh ba la ai lad ïa nga ban kren ha kane ka por. Hooid ngam ju kham nang hi ban kren paidbah tangba la ai ti ïa nga ba ngan kren, hooid nga ha ka donkam pat de ba ngan kren namar ba phi sa ong ba tang ha ki video phi shah ïa i ba nga kren. Te mynta ngan ban seng ha ban kren. Te ngan ban ïa tang kita ki kyntien te sa ïa bishar jong nga phi kaei ka jingbun khun bad kaei ka jingpynduna khun bad kaei ka jingïoh jingmyntoi ki khun lada duna bad kaei ka jingïoh jingmyntoi ki khun lada ngi bun khun. Te tang ha kita ki nongrim kiba ngi la shim bad ngi la pynwan ïa kane ka short film. Te tang kita ki kyntien, khublei shibun, khublei shihajar ïa phi baroh.